Ngadon ni kaktian ka jong blay ya ka banga kwa ban pinsngo ka ni ka por ka bamenta bat ka nasngo ba kum ki bangai ngadon kam ha ya ka jihikai mdai tang bangin shio iki kubor ban pentengen ni ka kubor ban penkemen na mar khlem ka jihikai nginom la bandon ni ka nongrem jong ka jinget ka jongi tani ta teng ngasngosi ban ong bangi kham sngo tanat ban yo sngo ki kubor ki ba lesi ban pentengen ni ban penkemen ni ban ai jingkermen ni kam sultanat iki kubor ke bokum kita ringa snow ba ka ba kam kong san ka long bangi haban snap iki jikai ya ki nongrem jong ke jikai ne na ka ktin ga jong blay ya ka ba pila ban snow thu sho ladawan ki ji ki jile ladawan ka no ha ka jim ya ka ba pila ban yang scam hado ka bakut tading ta ka ni ka sngi haba ngi hikai nga snow ba nga hikai ne ka ktin ga jong blay ya ka ba pin shashkor bat ya ka ba pin dap da ka ktin kanang ba ngitip ngim laban predik ru ya ka ay ka ban jaga jim ka jungi namar ladang ngim don ya ka ktin ladang ngim don ya ka ta ka jing pen shisha yo bangin don nongrem yo ba ba kawan gal air ka jipin ki jong ka jim ne ba wan ka jing shilai ki jing ki jile ki ba dap ado rendang balada wan shak ki air yong ki ba be ki ba password ya pi yo ba kumnore ladang ngim don ya ka nongrem yo bangi kelon yo bangi syarat no dan ngi syarat no dan tegi leer jongga pertai ka ba be persya ingi dring tang sngo ba ka ba kongsan ingi kalong bengi haban tip ya ka ktien ngi haban don ya ka nongrem na ka ktien ka jong play namar ba hagi ni gisngi ka mangingi ki bon palat ki jing pentame ki bon palat ki jikai ki ba hikai bakla ne ki tegi jikai ki ba syukor ya ki bangai ngai sngo ka we ka mentali lami unu grok lami unu AI o bakli tau breu ang hana jisu dei bokumno na jisu na shuya ya gedoriau bau jisu pen kalawannya ko mana ulade ben le ka ba khamha na ban ya kata ban ya ka ba usule kumta tading tam ladangi asngo ka bokum kata telesi ladangim tip ya ka ktin ka jomblay ladangim tip ya ka ibu trial la le nda ka jim ka jungi yo bangi kain sting ne o jisu yo kumbangi ngi ong ai mat jisu ru bam ler kam tading ta kwa banong ifi ladapi kwa ban tip ya ka ba hatam ladapi kwa ban tip ya kata ka ba janai tam pia ban tip yang nagaktin ka jong play bani thu utaw ba janai ba pin tip utaw ba dan bor baro ba utaw de Jesus Christ tading ta ngim de ban tip tangi kamba agi jong ngim de ban tip tangi ei ka ba ula le mo bu ya ta ka do riau pen kalawan ya kata ka om le ke ba kum kita regi ha bani thu ya ya ka ei ka ba ulong balai ngi mani de bangi mani namar bangi ngitip bule ki kamba agi jim de kata regi ha bani thu ya ka ei ka ba ulong ngim mani utrai ya ka ego le ka chim ji hin ring money ya ka ego ba ulong tading tang ya bani thu yu try ya ka ego ba ulong we unu jisu bar ka ka ba ulale na ka mata ka jim ka jungi bar ka ka ban saja ka ban salong ni ha ban tiplut yi kita gi ka baro lemda kumta yo ba ka wanda ka ba kindit ka jim ka jungi habang yim shim la long gi bala pen kre da ka tien yo ko bangin ngam no bangin yap no hagi ta gi jing pen choi bar hagi ni gi jing pen thame ki ba mi hagi ni gi ski tading ta kwa abanong ifi ai ba ngin yo snow i kaktin ngin da play jingmut akaktin ba ngin da pen shong nong rim hai la dia kaktin ke jong play to ka ta ni ka por nga kwa ban kren ni ka pag subject ba ka ta ka long ya ka ba ngan puli ka ni ka por na ecclesiastes ni ka lonong ka ba nyaw ka ni ka khot ka ba pra ka ong kamba ka jing pendap ka ya ka jing sedang jongka kamba ka jing pendap ya ka jing sedang jongka tading ta compare ngi mare kat no habang isdang ningi le kum no habang idang sedang henry ka ba kham kong san ong gtin ka jong blay ka de ka jingkot tading ta ngi la ban shakri blay kat no menta ngi la ban money blay kat no menta ngi la ban shirham kat no na ka menta jong blay menta henry ka gtin ka jong blay ka ong ka ba kut ka long ka ba kham kong san ka ba kut ka long ka ba kong san tading ta ngai I ka ni ka way habang pulay ka gtin ka jong blay ngai I bagini don ki balang mo ki nyotli ki balang haka kitab jingpen pau nong ba argol nong balai kitab jingpen pau ngiui ya gini ki balang to ka balang ka baning kong ka de ka balang Ephesus ngi baga balang Ephesus haka baning kong ka de ka balang ka ba it palat utrai ka de ka balang ka balat he ka jing it ka jong ka utrai rai suki pasuki kat banang yat kata ka jing it ka nang blood kata ka jing it ji sya kala nang ja no naga donut jong kini ki banget ki bodan ha Ephesus
Dengan keren ni ki balangan keren ni ka balangan ni ka sngi. Ya ka baga jing sedang jongka shisha kala long hau mensim. Kala long shisha da kata ka jing tekno. Ya da ka jing it ke jongki met bat mensim na ka mentau Jesus Christ. Kita it shisha yu try. Henry kat banang ya ki por kata ka jing it kala nang suki. Kata ka jing it kala nang blat. But kum ta ken bau try ai ni ka kubor ni ka sngi. Kon puli ni ka por mau Jesus. Ukran ni ka balang uangkum ni. Ngai thu iki jing le jong pa but iki jing let me not but ke jing sha jong pa but pham shim la but sha shu ye ke besneo but palatin jo yit ye kita ki ba ong ba ki long ki apostle but kim long te phala shem ye ki ba lam ler but padan ni ke jing sha but phala ye sha na ka menta ke kerteng jonga but pham shim la sngo that yan Henry ngadon kini persya ya pa ba phala I no ye ke jing it jong pa ka baningkong tu ikan mau nama kata nang no palahap no bat tu kelaka bamut bat tu le ia kata kijing le ki baningkong lem da kum ta ngan wan kloy apa bat ngan pen riak no i ding penyeng syarak jong pa na ke jaka jong pa lada pham kelaka bamut handai kani ngadon bapa syun i kijing le jong kita ki nikoi laita ya ki bangaru ngasyun jar ubadon ki skor tun sngow ya ke bamun sim wong ha ki balang auto ba chop ngan ai ha u ban bam no ding joge jingim ubalong ha ke paradise ublay ong along persya ya pa namar pla I no ya ke jingit ke baningkong tading tam ngasngo kam dai ka basdang ri ha ublay am upay ya ka bakut hatong ila ne man mare hadu ka bakut hoy upol uthor ka balang ha po Galatia ong pilas dang ha ka ta mensim ne pilas dang ha ta ka bakin jamin sim re pikut no ha ka do tading tau try upay ya ka ta ka bakut Tading tala na filas dang ha kabakin jamin sim to ay pinang yai lu ha kabakin jamin sim but the woman sim jong play hado kabakut but to ay ba ka level ke jong pi ha ga jisha kri ka nang kiu lada ka de ke ji to ay ba ka ji ke jong fi try ka nang kiu lada de ba pi ay ka por ka jong fi ka nang kiu ba pi ay show try ya ka jim ka jong pi ya ke baro what ha ka jing don jing jong pi ru to ay ba pin long ginong ay la fi de ginong ay mentaro ay kat banang ya ki por wadong bahadien ka la biang em ka kwa banong fi ai bagi ai ki barok ka papi la sedang to ai ba pinlong ki biyai ne hado ka bakut but utrai upet ya kata ka bakut dong aku an pule biang hagini ka por mo na Galatia ka ong ni ka tin ka jong blay ukran ni gidi banget ui yang ni ba ladon de kita ki brio mo ki ba layalap pada ka ka gospel begini kim don nong rim de na ka tin ka jong blay kum ta layalam ki dakaway pag gospel lahi kaya ki dakaway ka gospel badayeng tabo Paul udah keren ya gani wang ba wang asngol ngo bapila kinriya no shen kata na utaw bala khat ya pi ha ga jingay u Chris shagaway pag gospel kabam long gaway pag gospel reitang badan ki bak pinkus lai ya pi kwa ban pin kelas niu ga gospel Chris dan ki bri ki pinkus lai nani ki bapen artatian nani ki bapen ki ga jingay badayeng ta ki ga jingay ka jongki namar bakim don ya katakan dongrem kababel ka ong nong ka balay hang ni ka ong gedekot ka baar ter ka ong tangani ken ngakwa bantip no pi pila pediang ni umen sim ka jingle ka hukum neda ka jing snow ka jinget hatu pilong ki babit kata bo pila sedang ha umen sim la pendap menta ya pi ha ka do hatu pila syak leno bun ki ru kata la da shisha kalong leno ka kting jong blay ka ong bo Paul wi ba kini ki bedan po Galatia kilas dang da men sim Henry ladon kita ki jingpen ki kita ki jinget ki jongki ki poi biang syaka hukum ki poi biang syaka ta ka bakin jado kata ka jing syakri blay kata ka jing syarham ikum bakala nang yap no ikum bakala nang swai la nang sedat no u Paul ukren ni de way ong pilas dang ha ka men sim play pat pin skut mentah ka do ding tabu try upay ya balang po Ephesus so baga ta jinget nan ta jingit ke jongki kila no utray pin kendit ben rewki o wan no ya ta jingit ke baning kong but uang ru mo Paul ukren daga mensim ba ko jong blay ukren ya balang po Galatia uang pilas dang ha mensim menta balay pat syagado tading ta kam di ka basdang ka badan kam lene ka ba kam kong san utray henry ka de kita ka bakut ka jingim jong ta ubriu hatu ulong kumno tadi tang yapan pet bhai la di ru yapan khmi bhai la di madana peng jong fi ha ga sngi ka pidang utra shisha
pi snow ba dan kami esho aga jingem jong fi pi shit ram pi plo na kaman tau try pi shakri pim dan sho kata ga jing khen jing diap pim dan sho kata ga jing den kai nam ta ga e fi la islet fi shakri lot utra en rekat manang ya ki por menta kumba juong la down battery na ka abnong lada ka jinget jong pi ka la down battery ga ni ka sngi utrai wang fia ban charge biang sai sin fi dan kam biang sai sin yao man sim ba khoi fi dan kam biang ban phai biang shaka ta ga jinget ba shaka ga jinget ka ban ning kong pila sngau thai ban le jaseng ngini ki sngi piong ka ju iska ju ngala thai ban sngap ngala thai ban shakri ka bhai nga bangan shong thai aying ka bhai nga bangan relax mar borosh tio ngala trei ba usoitan open jaitu bat lada pi ailat haka shisni yo soitan kumta ka ingi tayo ki benang wanru pin nang long kumta teng teng nga bangi sngap ka ktin ka jong blair game sngau bang sho yang ilo sngau ka ju iska ju men shop pi da wan ra ka bible pi don ra wa ki notebook pi da shashkor ba ya ka ktin ka jong blair pi da jing mot nri men takat banang ya ki por pila sngau pro do kata tiong nga kata ngala tip o kata ngala la kata ngala sngau tulot nga ka banang ivi ka ktin ka jong blair ka long kum ka ja ka dei ka ju man la ka sngi henry ka jinta da ka pher man la ka sngi tadi tanga tip finum ba mi ka jinta ka ba minin ya ka ba lada pi de ben ba man da ka sngi ka ba minin ka dei ka ba minin menta ka dei ka ba menta kan ma wi ne ka we haba ki shikri ki jong blake ki kren ni ka ktin haba pio snowy ka ktin ka trei thmai ka le thmai ka pin kendu thmai ngi man la ka por tading ta komba pilong man shwa ki ba shit ha man ngap ka ktin ai ba pin long ki ba shashkor hadu man taro ban thrang hir komba okay rang utrang ki wa kom ta ka man sim jong piru ai ba kan thrang ka ktin ka jong blai ai ba pin thrang man shkriyo blai ai ba pin thrang ban duai ban money ban yaro you try bat ba pinang san ken bat ndai tang ban shio sngo ndai pin long ru ki nong kren ni ka ktin pin long ki briu ki ba la ban le ein na ka man tau try magana duai ngi da ka khui pi ka ni ka sngi ka ba man ta bagumba ka ktin ka jong blai ecclesiastes ka kren ni ka ta kam de e ka ba sedang han rai ka ba kut ken ka ba kong san tangan pule biang sai sin man pin kan ma biang e fi ya ka ni ka ktin ha ka ni ka por kam ha ka jing pendap ka e ya ka jing sedang jongka kam ha ka jing pendap ngapa-ngapa ya ka jing ka jong pol wong ngala mare ya ka res pangala pendap ya ka jing mane ka jonga Paul Ukraine ka shri ka ba si Timothy kani ka lanong ka ba sa wong kumni kani ka dakot ka bandri wong namar ngala the no lupa kum ka jing aingu di bat kata ka por ka jing lek no jonga kalajan ngala ya le ya kata ka jing le babha ngala pendap ya la ka jing pet ngala ri ya ka jinget nado menta ya ngala bu ya kata ka pansnget jong ka hok ya ka ba utrai utau nong bishar bahok un ai hanga haga da sngi bar tang hanga hi henrei hagita baro ru ki ba iet ya kata ka jingmi pau jong u pol ukren ya kata wong ulat he no ya ka jingim ka jong u kum kata ka jing aingu di ulat he lut nado ba sedang ulat he lut hado ka bakot shimla tengkai ulat he lut ya ka jingim ka jong u how try baru ong ya ka ne ka we ngala ya le ya ka jing le babha ngala pendap ya la ka jing pet u sngo to ba uladap pendap ya ka jing pet pai dana pneng jong fi le se la sedang ri fi sange no steng ne ha ka ka jing pet ka jong fi ne ha ka jing mare ka jong fi thait no gum to no mare ries neng kong la mare stet ba henrei poi shiteng na ka jing mare u thait no baru shong thait no la tha ka kti ka jat ne la thait ka shadem bar kom ta la shong thait no an renga kwa banong fi ka ne ka sngi ka bomenta la la fi la ya mare e ka ne ka jing mare fi de ban mare hado ka ko long kat balong jakat baja mare tat ado bakot utrai un long ka bori fi utrai un long ma okay unda unong pen slet bode ma u ban ai men sim fi bode ma u ban ai fi ka bor ma pila ban le ki baro dauta ken u pen shat bori fi ngai utrai un ku fi ni ka sngi la da pila thai men play ka bible sedang no la pila thai ban duai sedang biang la pila thai ban le jaseng sedang biang la da pila thai ban sngap ki tin jom blai sedang biang la da pila thai sha ban shakri utrai sedang biang la pila sedang men shwa wat ai ba kan kut no menta to ai ba pin yat na ka bor bat na ka jinget pinang yat no na ka buram bat ya ka ba pinang la ban mare hado ka bakut ko mo pol ukren ngala mare ya ka ta ka jinge mare ka jonga bo ngala pendap I finished the race
Dari tahu terain kerkui fi ni kesengi ke bamenta. To ai bapin sedang biang menta lada fila sange no. Hakata ke jing syakri ke jong fi try. Ni hakata ke jing it ke jong fi try. Ai bapin sedang biang menta ke segi. Ini dua. Try nga ai ngo emeko pa. Kani ke kubor ke ma ai ni ke step try nam ni kon ke jome. Nga dua men kerkui ni ke kon men pen sle. Men ngai bor ki ko try. Cisha blai hak mak jong men kata ka bakut kan kalong ka bakam koridor. Ban ya kata ka sedang. But try lada kata ke jing sedang ru kalong ka berit lada ki sedang ka berit. Compare dengan itep ko kunat kat bagi dang ya ini ban syukri me ka bakut kan long ka bakraush ka dia. Try nga dua men kerku. Apabila sedang omen sim kin kut rah omen sim. Try apabila sedang men it me kum ta ke jing it juki kana ya krau. Ban kana ya long ko kana ke jing ke scam. Bagi ni te ya ka donot ka men sim ke jing mut. Ba ya kata ka bor jong kin ka bentai jong me. Nga dua nga kerku fi ba dua nga kerku fi kong nga ke ski. Pin sedang man syakri biang yu try. Ladala wan kata ke jing thai lala wan kata ke jing artatien lawan kata ke jing pen sngo ko bumnem tai sedang biang kenyo agita ke bro sedang biang ban syakri yu try nga dua nga kerku momen sem ko ai bor fi na do men ke ski. Hagar tengu jisu amen bar amen amen. Try na ai bor fi sedang biang. Ai ba ka bakut jong fi kan long ka ba ublay unda ya ro shisha. Nga sa kindo biang la shay ke ski ko la shibon amen. Ngobha man pentip syupi baka podnat kan pelong yang nege jeseng ke bakerpang ya ke mengila ai kerteng miracle weekend haka arbu kendai bat ka live tarik jong neu benai match arajar arfusan ngidon ke jia sok manu blai We have namar peace. bangila ngejo with God because we have believed in Him. ka jaka kan dai hangti hasusutam auditorium Shillong ya ke mengila jukat menshua ka State Central Library Milong ublay bumju kala menshua hadu menta pantip syapang ki jingle jongni kilong ki bathala Tading tangi kot sobhai vi ni ke jeseng but haka sisa jan kan sedang haka por kendai beje min step jeseng duai sengap ha kendai beje min step jeseng duai nang ta kan sadon sa hagapor arbaje bukumjur hagapor sanshiteng janmiet but haga sgiu try kan sedang hagapor si po beje min step nang ta shibeje steng bukumjuru hagapor reu beje janmiet lightly jeseng haga sgiu try bar ngayo i hangni ke jingya shaslem ke jong ublay And I also read about the patience of God that is bat here. kum juro ngayo i hangni ke jing shaslem jong ni gawai gabriel nakabenta ban yo ya ublay Tading tangi kot sngubhai pi punuan jeng ni ke jeseng wan ban mat ke jingker khu ke jong try wan lamru yaki perlok ki projor ke jong pi mangadangit scam bau jisu un ben kia u jisu un pelat u jisu un tau temai iki babon bahagi men sim ke ski ban ngangai un ben dapro iki babon da u men sim bakoi bat da shisha ngini i ke buram ke jong try ke ski wan yaldi wan lam lang iki weiru ngangai u jisu un le ki kamba agi ski ban